Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat ki bakongsan mentagasngi Jyllong. Lapan kentang sapu sangut ki dikon ha Orient's Theological College Maulai. Ruat uba sanbor ya kajaka bante ya umat kiang nang ba hajowai. Wanra ka isi ka mangpisa ka baduna khatnyau lak tengka hayin dorbar KJDC ban jurep keseng Samla hima langrin ya kayo borsora na kajingbun kinong khayi bar Jylla. Bat menta ngine pai shiki Khubor ki bakhambanya. Umus Reverend Archbishop John Mulachira ka jalaniam ba Guwahati ulalong ulung do saat rangba ban kentang dikon ya sapu sangut ki brodar ki bapule ha Orient's Theological College Motsiar Maulai haka khatnyau tarik Jylliew haka ba bun ngut kiling do soblay ki professor ki sister ki bahing hasem bat ki pai drunget ka balang Catholic ki lawan na keleng ki jaka jong kedong lammingi kari India. Kini sapu sangut ki dikon ki brodar ki bapuli hakane ka Theological College na keleng ki jalaniam diocese jong kani kathan bat na ki weipat ki diocese jong kari India. Ha ka sneng ka kraw ya kini sapu sangut ki dikon padang syapen kentang uleng do saat John Mulachira ula batai de ka baong. Kani kesngi kalawan ra ka jingkemen ka bakraw ya ka balang Catholic ha ka dong lammingi bat ha ka ri India hi barok away. Ka jinglong dikon kadai kum umau jam bakongsan ban kiu syaka kerdan lengdo soblay ha ka balang na ka benta ki kam mensim jeng ki pai drunget ha keleng ki jaka bapiwan ulaong. Kani ka kerdan kadai ban penlong ya pi ban ngam Jylliew hakikam syakri blay bakentang. Ka do nur jong ka jinglong lengdo kalong ban syakri haki para briu na ka benta ublay. Kumta kakam ka jam jong udikon kalong ban penkre janai na ka benta ka jinglong lengdo ban syakri ya uji sukris bat yaki briu jong ulak kentu. Uleng do sad ulak kedau bat pen i yaki nuksa jong ki riu khoj ki bakentup ya u Philip u balapen bena ya ka gospel bat pen baptis ya unong Ethiopia ya Saint Charles Borromeo Archbishop ka Milan u balasyong bat laki khun mensim haba ka klam kelak kelang ha ka ne ka nong ba kat babun ba ki briu ki la pet krat syaki weipat ki jaka. Ulak kedau lightly ki kamram bakongsan jong ki dikon bandem krup ha ka jing syakri shwa ban ya lam ki briu jong ublay ban ya ha pedeng jong ki shwa ban IT ya ka jing knya ukris bat ban IT lut yala de na ka benta ukris. Uleng do sar ula penkut ya ka sneng ka kraw da ka ba duai kerpang ha ka jing ya sa jong u John Henry Newman bakhut da ka ba pen ken mau tu ting shan leng ba jonga bat tulong haba kumta hanga bakaway ka mensim ka banga ya kendu kan sngow ya ka jing don jong me ha ka mensim jonga. Kani ka jing duai ka shim ya ka jing mut jong ka jing khot ublay ban ailad yu ukris ban palang leng ba ka jing im jong pi ula ong. Da ka bakhot ya ka jing asa jong ka Maria Theisoti ka syakri jong utrai ula duai bakan don rengkat bat ki dikon ki bat thamai bat ban hikai ya ka jing sngow hala ka mensim ka jinglong basisha bat ka jinglong bala ban ai ka jing syakri ka bakhot basuba. For the church, 44 of our seminarians are going to be ordained deacons. We thank God for calling them, for accompanying them through years of formation, and for bringing them to this important step on their journey towards priesthood. Dear Ordinandi, today the church entrusts to you the ministry of the diaconate. Within a year, God willing, you will be ordained priests. Yet this year is not merely a waiting period for something greater. Diaconate is a sacred ministry in itself, a ministry that teaches us that the very heart of priesthood is service. The Second Vatican Council in Lumen Gentium reminds us that deacons are strengthened by sacramental grace so that they may serve the people of God in communion with the bishop and his body of priests in the ministry of the liturgy, the word and charity.
This threefold ministry is not simply a set of functions. It is a way of life. Through your ministry of the word, you will proclaim Christ. In the life of Deacon Philip, we see that though he was a deacon, he was all fire to proclaim the gospel to the Samaritans, and later God used him to baptize the Ethiopian eunuch. Through your ministry at the altar, you will assist the church and proclaim him as the Lord. Through your ministry of charity, you will reveal Christ. Diaconate teaches us three important lessons. Before you stand at the altar as a priest, you must learn to kneel in service. Before you can lead God's people, you must learn to walk among them. Before you can offer sacrifice of Christ, you must learn to offer yourself. The church teaches that every ordained minister is configured to Christ, the head and shepherd of the church. Yet the path to becoming a shepherd begins by becoming a servant. In many ways, the diaconate is God's school of humility. It forms the heart according to the pattern of Christ himself. When the disciples were arguing about greatness, Jesus gave them a lesson that changed the meaning of leadership. He said, "Whoever wishes to be first among you must be the servant of all." And then he pointed himself to them. He said, "The Son of Man came not to be served, but to serve and give his life as a ransom for many." During a devastating plague in Milan, many people fled the city in fear. But St. Charles Borromeo, the Bishop of Milan, remained among his people. He visited the sick, organized relief for the suffering, personally cared for the dying, and spent long hours in prayer. On one occasion, seeing a priest exhausted by the demands of his ministry, he did not advise him to rest. But in effect, he told that the shepherd cannot abandon the flock when wolves or disease threaten it most. In his own life became a living commentary of the words of Jesus. The Good Shepherd lays down his life for the sheep. What made St. Charles such a courageous shepherd was not merely administrative skill or natural leadership. It was holiness. He understood that a minister's effectiveness depends not first on what he does, but on who he is before God. The people were inspired by his charity because it flowed from a heart united to Christ. Speaking to the priests and the clergy of Mexico on 17th February 2016, Pope Francis said, "There is a popular saying, 'Tell me how you pray, and I will tell you how you live,' and vice versa." Menteri Ketenat Arts and Culture Baksan Borshulai rengkat batu MLA ke Jowai ba wailat miki Shilla haka khatnyau tarik Jylliew kiralet ban jurip ya kajaka kabadan marpersha kakyang nang ba Government College Jowai bante ya umot sa nam shirnyeng beriu jong ukla kawait wo kyang nang ba rengkat ke jingdon lang kinong yalam shnong bat kiseng bhalang uba sanbor ulaong ka jingwan jurip haka ni kasngi kande ka bakhadu namar larai ban yat bet shakmat ya kakam ban panjaka 10,000 square feet nakatenat transport nakabanta kani ke jingtmu
Nakaliang uba awalat Miki Shilla, Menteri Kakot Kekia, ulapan pau ya kejing sengongu ya uba sanbor Shulai, ya kinong ya lam shnong bat kiwe ki balapan pau kejing ang nut la slamba ban yo ya kejaka ban penyeng ya umot jong uni uriu krau kejing ngai lui. Uba sanbor bat uba awailat kilalet jurep ru ya ke district library hajowai, hagaba menteri ulapan pau bakane ka library kaladon kam ban shnano tagabat thamai. Kaju ingin inspection ya jauh sudah wilayah dep wilayah Khubor sebagai transport department bagilah declare dengan aja kamu kalau orang di lokal media kumka yang nombak square tekajian kan pengen aja ka hap property jangka transport department ya hatu kapur di wilayah keren ba di dalam atis supaya jangan seperti bangin ya tung yau kau stasiun jong yang nombak nong elek lagi tu dari janji ya ulang full size macamnya tapi layak sigi por tu kawan nak election gila nang ini sih lah proses kawan nak election tu dia ngaklem long minister tu lah susah dan dalam hakini ki benai ke beladab suai juga session nang yang lokal meli ba wailat buki ila pertemau ila kan session lagi pun bagi program sejonga jogi ke bangim la kiyobu smutek klador bu arbanai miseng lapix ki warno ki program ke apan cancel teman tak kasih lah ya bu bahkan kan longga ka last inspection ke bandangnya sempat ke inspeksi bentuk di layarai mentra bangin terpada transport department ba kinstik bila kaju ka ke bangilaya ke lo harga kuat mentra kunju ke bolong baik ke harga konten but nang ne pati se initiate ni yo ya ka allotment ng transport department pada hari kata ni se le ibang kam na ya ka konsul bang siya siya begini to motor begini balabu ten tala apu persen dengan skam bagi dia tray lang baro apo jalam jong lokal melin nang lega MD government turu minister ada kan board of us wilayah discuss mau go ahead bana kalian jong transport minister ba cha balang daharu da ai ke principal village at your level ku minister agriculture ba lokal meli elect ya pai what ai report immediately in allotment bahan kata ni saya sanction but Muslim to within this year kabut borokat ni lah kapan sedang no dia kan ada kaji yang tahu waktu yang nampak apa kaji nomor terus ke basnong jong ta so tuai boro banang taki representative macam NEHU KSU terkat kiwe don lang so kemen ba wilayah don menata ban iya kata mo ya ka jingkwa jong ni nomor la slam ni kwa ya kacaka pan kersa kan mau ya freedom fighter dan ni mo nong yele nam kata betak jinglat do kita jong ni tam pokok kerulum jai dia tau ke buat yang nampak dan minta ke khoi ke ni jing syamre ke sing ke bangkong di Khubor ke ada bro la don ni ke jing sedang ha ke nyelam jong minister bedam don jong ni hal ke ka la MPA 1 nambah untuk Khubor subok no ba ni wan no ke ka mai don so ni minister ke tala dili no kiet tambah ngasih open sesi ba minta ke si ba ka jing wan jong ni bang la wan hang ni ke ka jong ka NPC land kaba nakalian jong ni kuat pan one page nang kapan one survey kena kecatak nang pengila ban ya trend kaba syai ban NPC kan no ka area hoi bat minister bade jong ka transport ni la de verbally ni la de dia kendo ni mo ka meeting dan nakalian jong irung jong em namar ta ka kapan pun syai kan no kata ka area bo kita kam nang ba iru indra apa kebut jong ka MTC dan nakalian jong ni minta ke sini lawan bat nilai ya lambu ya engineer maka kena jong ka tourism department ban yang survey ban prepare ke PR dan minta ke sini dapat ke dokumen dan nomor kani ke it is something ke ba long very connected but way for way no song yang belum cek ni but balai ni choose ya kani ke Jakaro nomor ba Khuborjylla i ba kani ke just opposite to yang nang ba college kani ke college ke bala rem bat bala ai ke tek ni nong ngelam jongi kena kata kadau mi kwa ru ban penbu ya kene ka cakahan me ka pengisai ke yang ba square te kini gede development ban nga UNP ngelam jongi minister bodon boro bade ke jaga
Hakasin Shong Dorbar Liur jangka Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC kabala sedang haka khannyau tarik Jylliew ka Executive Committee kalawan ra ya kamang pisa kabaduna khannyau lak tengka na kabentang usnam arhajar arpun riu hadu arpuh nyau. Uba se borlang warba Executive Member jangka pelapisa ulah terwa hakaying Dorbar ya kamang pisa kabala kenjo ka jinglut Arspa khatsau poin riu poklur tengka kat ba ka jingmi kalong arspa khatsau poin sau pulai klur tengka na ka bentau ni usnam ka jingyo hakani kamang pisa kaduna khannyau lak tengka hakani ka snam ka isi hakani ka dorbar mang pisa kalarai ban shimti ya ka jingpenya ya ki jaka pat ba ki badan hakishnong ki raj bat ki hima kum ki ri raj ki lum bam bat ki wei ki baju khot kerteng hala ki jong ki shnong ki raj bat ki hima khnang ban te lakam ya ka jingde ya kini ki jaka sheki karkhana ki briu shimet bat shaka sorkar ban yada ya ki pateng banwan kini ki jaka jong ki pat ba haki shnong ki raj bat ki hima ki dena ka benta ki jingdan kam jong ki nong shong shnong ki nong kenti jong nu ka isi kalarai ru banwan ra ya ka baha dan jaka land ceiling policy ban yada ya ka jingde khndo shaki company bat ki riu shimet ka Khubor na KHEDC ka ongru shen ansa thong ya u land recording officer u bala pentibit ha ka jingsta geographic information system GIS ban bu renti ya ki trai khndo kumbala betha da ka sarkar India ban pendankam da ka digital India land records modernization program ban pendap ya ka pelapisa jangka KHEDC ka isi kalarai ru ban penklan ya ka jinglum ya ka khajna na ki jingtre professional tax da ka jingsiu online ha baro ki tanat office jangka council ka isi ka kmilenti ban yo ya ka baha na ka 16th finance commission kumba prapusan point san poklur tengka na ka benta ni usnam uba se borlang ulaong ka council kalarai ban sengit ya upanpo ban penduna ya ki jinglut bat kan kunairu ya ka pisa da ka ba pendan kam thik kumbala mang na ka benta kanu ka jingthmu Motion move is that Jylliew be granted to introduce the Khasi Hills Autonomous District officially. Jomsnam aja Rio aja Punyau Nama punya yang bersisah adalah Jom Council. Mei ekonomi Jom Kejiman Tengah akan menaiki kenap mereka berkata. Kalau mereka mungkimat kebanyakan penting mereka hadir usul dan mereka halal dari Jom Council. Shua macam sekemat halal kejiman pura. Shua macam sekemat halal kejiman Tengah pura. Khuborjylla Jom Kesenam aja Rio aja Punyau. Asal tertib kehidupan berkawai. Kami executive committee Kalashim bersenjam berdekat yang dicakarai. Hadir pelayati yang cinang dengan yang dicakarai dan cinai dengan yang dikendawai. Jylliew shimet bagi company. Kabalong dan kau pakal dan NEHU. Kali itu cimai ramai Shillong bandir dan yok cakapan rep. Ni cakap syok cakasa. Ya Khubor dihajar, jongkara, khamtam ekijok pisau, hirani juki, iba on humachu, ya jini cunai Shillong shwa manchwa, malabu asen ya cakara, lada shuni wan, lemte akam, ya cunai Jakarta ya cakara, ane kan peluang ya dibukun, manbukai Shillong shasor, na kita berbuat cakap. Kumta berkir penyedar, ya cunai Jakarta yang dicakarai abang penik usaha iki nak kalian executive committee kalau lain dulu kendal no apa jadi kecing dan air kita yang dicakarai dan pemenang yang kecing benar notification notification kan mereka mardor mereka kan tempat yang dicakarai palashim dan sorkar dan sorkar syukur pura kawan berpendik syafi Bagatu ke section bahar hakandai Jom Khasi Hills Autonomous Council. Kalau income ya bulan di officer LO dahulu dari kapil orang cingkrok cingsim pan. Hagi geographic information system, geography, land management, pada bentuknya siapa yang cingkat mereka yang digital India land records modernization program dan NEHU
jong serta dia kunjungku ya ai ndo bi dei di sto bat ki kom sen sha shno halo ndo sia ha ka so bat la benang ha ni man ka na ka ni shong no masaki oke isi ha ki no apply title right seperti nang buon ka beraya isi ani kawan orang yang dikenalkan bekerja memperlukan ya dalam misalnya Jadi sisya ikut Islam pada jingkune ikut berkena. Na kijing ujor halor kajing Jylliew kibar Jylla kiba khayi pateng hayo borsora kabahab himalangren kaput bar ka Bangladesh na kaliang kaseng Samla himalangren pelun haka khatnyau tarik Jylliew kalahiar syakate kayo kaput ban pej benia halor ka khayi ka pateng jong kibar Jylla ban pej ru lakidon ne mekikot kisla kiba biang katkum ki kendon trading license jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kaseng Samla kala jurip ya ka jingdon ka kerdop krong khajna jo ka hima hapo kate ka yo khaput. Kumta hapdeng ba kaseng kadang yad ka jing jurip. Lawan mi shikan huon ki breu ki batuklar ya ka jing khandra kaseng bat ka don ka jingania ka ba jurbha. Habakran Chakilat Pathai Khubor, Presiden Jongka Seng ba PS Lengdo, Ulaong ba haka jinghiar Jongka Seng, lalabun kidukan kimdon ni ka trading license, bat don ru na preng jongki ki badang apply ya ka, bat don ru na preng jongki ki bam pat pos ne ru ya ka trading license. Ulaong imat don na kini ki bam buram ya ka jingdon kam Jongka trading license. Nalor kata ulaong kane kajing wan jongki kalong ru kum kajing maha meki bar Jylla balada kaseng kawan hakasien ka baar lada lap bakim don ka trading license kin sakhang tala bet napang ulapan pauru ya kajing sngosi halor kajing wan mi ki breu ban penthut hakapor badang jurip ulaong kini ki breu ki bawan penthut ki lakam baki dei ki breu jong kahima kumta hakajing let jurip ya ka jingdan ka kherdop krong khajna jong ka hima ulaong kani ka kherdop ka dei ka kherdop bean nakaliang jungi ka sang Samla himalangrin mentakasngi ni dap da jing sokia hadin bangiyo shibun ki jing ujor na ki paranam sosnong ki balong kita ki paradok ki prasnam ki jongi apa yadai bat kejing kenrei bat kejing pun jong kita ki riu ki banabar kamtam kita ki non tribal ki bawan ban ron ya ki business ki joki hangne po ka tribal areas jongi kim da simkhie lan kim burom le singila ban ong ya kataka dis council ka ba ki dei ban yo ya ka trade license na ka council te hoj ngila yat sakmat kejing khanra ka to ka nitali ki office jong ki exporter jong ki try dukan ngilap sisa don napdang jong ki bala dang don halenti ban apply ya ka trading license don napdang jong ki kimpat pos new imat kimut banum burum hiru ya kata ka jing don kam jong ka trading license den rei ngila ai ya ki daka warning ka bateng ba mentakasni ka jingwan ka jongi niwan da kalenti ka ba ngin wan shwa kum ka warning ba manu manuru kita ki non tribal katkum ka rules ka ak jong ka tribal administration jongi kalong ba hapa piwan manron ya kanu ka business hapo di tribal areas kidai bandon ya ka trading license te kinu ki bandon ya ka trading license da kasang sama kan wan biang next time lani ngiong ngin wan biang hakawonu kanu kapor ngila banong ngin wan surprise checking kamut ba kinu ki office bat kinu ki dukan ki bombiang ki trading license kom kaseng ngimban sing haban khang talano swa tat haduk bakin dayo ya ka trading license kabaar kalong ba kinu ki nong tray ki bawan man tray hang ne po ka areas ka jongi hang ne ngi kom kaseng Samla ngi tuklar ya hang ne po ka territory ki jongi hapo ka jurisdiction jong himalangrin namar ba ngi benalilei ki don ki labor ki bawan naduk na ri Bangladesh mo kiwan kom kita ki nong tray nganum batai detail ki nong tray eu tamba ki wan kom kita ki labor ki nong belasngi but direct ki wan kom kita ki illegal immigrants te kata ke bentak ka bangi sokia du kata namar kata ngi lapan wat ka labor license te don napdang jongki ki badon don napdang jongki ki bomdon ten rei nakalian jongi sasisen ya kinu ki mahajon lan kinu ki exporter lan kinu ki malik
larapi yalam ya kinong tre ki jongpi hang ni hapo ka tribals area ki jongi dan ni hane po ka jurisdiction ki jongi singau bha pidei ban penbiang ya kinong tre ki jongpi ya ka labor license bat ni kenturu ya ka government of Meghalaya lengba ka labor department bahasa pin isu ya kanu ka labor license namta kinong tre belas ngi bawan hang ni po ka ri ba kejat beriu ka jongi ni siau ban ai jingmut kalong ba sabha ban panruk dia ya ka police verification ke jongki namar ba ka chat benriu ka bri nyau trap ka himalang rin kamdei ka jakari tengen jong kinu ki criminals ki bawan na ki wei ki state ki bawan na ki wei kiri nyem tip la ki dei ni em yo dei ki nong penyap riu nyem la ban tip ten rei ngi don kam ba ka state government ban penha sisu ha ka jing ai ka labor license ba ki dei ban penbiang ya ka kidai ban at susu ba kidai ban pan ya ka police verification kenang ba tu bawan belas ni dei ban penti kena ba dei kriminal la ne unong le kam sniu ban ong ban wan ri tengen pat hakini ki jaka ki than ki jongi bat sakawei ba nisnya ban penram ka du kapor kalong ba nisyo si mo namar ba kani kari ki jongi kari ke jat benriu ka bri nyau trap ngidei ki kun ki hajar jong ka bri nyau trap bat ngidon ya ka hok hang no ru kat badang dehi hapok ka jat riu nyau trap hapok ka jurisdiction jong kari bat nyau trap ke jongi ngimju don kam ban Bada kitu ki khubor nglapoy siya kabakot tarhadu bangin daya syambiang kublay sibon.